Sa shisien pat nga ai khublei na bynta jong phi baroh ki hynmen para ba ïeit jong nga kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel ka jong ngi, Lynti Bneng Way to Heaven. U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi. Bad U Blei un nang ïoh ban nang pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi ba phin nang ïaisah ha ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong phi, bad phin nang lah shuh shuh kein ba phin nang ïai rhem, phin nang ïaisah, ba phin nang ïai khlaiñ ha ka jingim ka jong phi. Te ha kane ka sngi mynta nga don ka lem bad nga ïa ka ktien ka jong nga kaba nga kwah ban sam na bynta jong phi, ba khnang ba phin nang ïoh shuh shuh kein ïa ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba nga kwah ban kren ha kane ka sngi mynta, phi tip ne em ba bun ba ki briew kim ngeit ïa U Jisu. Bun ba ki briew kim treh ban kohnguh ïa U Jisu. Bun ba ki briew kim treh ban pdiang ïa U Jisu. Bun ba ki briew kim ngeit ba U Jisu u dei U Blei. Bad bun ruh ki briew ki kyntait ruh ïa U Jisu namar ba kim tip bad kim ngeit ïa u. Ym tang mynta, ha ka por ka jong U Jisu ruh phin da peit, ha ki hajar snem mynshuwa mynba U Jisu dang don ha kane ka sla pyrthei, ki briew ïa U Jisu kim ngeit ba u dei U Blei. Ki briew ki peit ïa U Jisu kum u nonghikai, kum u nongïathuhlypa, kum u nongpynkhiah, kum u briew uba bha, kum u nongleh ki kam bah, kumta ter ter. Hynrei ym don uwei ruh uba ithuh ïa u kum U Blei. Namar phi tip ne em, namar ka daw ka long ba balei ba ki briew kim ngeit ïa u ba u dei U Blei, kim ithuh balei ba u dei U Blei. Namar ka daw ka dei ba ka jingwan ka jong U Jisu Khrist ruh ka dei ba um shym la wan sha kane ka pyrthei ba un pynpaw ïa lade ba u dei U Blei. Um shym la wan kum uta uba khraw sha kane ka pyrthei. Blei u wan ha ka jinglong doh, u wan ha ka jingsngewrit. Na kata ka daw ki bun ki briew kim ngeit ïa U Jisu ba u dei U Blei. Namar ba kim tip ïa ka daw jong ka jingwan ka jong U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei. Bun ruh ki briew kim tip ïa ka jingwan ka jong U Jisu, balei U Jisu u wan sha kane ka pyrthei. Ki don ki briew kiba ïa kren, lane ki don ki briew kiba ïa ksai, oh, U Jisu um shym la wan ban seng ïa ka niam. U Jisu um shym la wan ban leh kumta, ban leh kumta, ban leh kumta. Ki bun ki briew kiba kren ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei ka daw kaba kongsan tam, phi tip ne em ba balei ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei? Kaei ka daw jong ka jingwan, kaei ka jingthmu kaba mut jong ka jingwan ka jong U Jisu sha kane ka pyrthei? Ki don lai tylli kiba U Jisu u kren ba balei u wan sha kane ka pyrthei, bad kiei kita ki daw ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei. Kaba nyngkong, U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, kaba nyngkong eh ka dei ba un wan ban ïap halor jong ka diengphna. U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, nyngkong eh ka jingthmu ka jong U Jisu ba un wan ruh ka dei ba un ïap halor jong ka diengphna. Kaba mut ba u wan ban ïap, ban long kum ka jingkñia, ban siewspah na ka bynta ki pop ki jong nga bad ki jong ngi lang baroh. Namar phi i ba U Blei u la i ba baroh ka pyrthei ka la leh pop, ong ka ktien ka jong U Blei, baroh ki la leh pop, ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ka mut ka pop ka la pynïakhlad ïa u briew bad U Blei, ka la pynïakhlad na U Blei ïa u briew sha jngai. U briew um lah shuh ban leit sha U Blei. Ha ka Old Testament phin i ki briew ba kin wan sha jan jong U Blei, ki donkam ïa ka jingkñia, bad ki donkam ïa ka snam jong ki mrad. Bad haba ki briew ha ka por, ha ka Old Testament, ki ju wanrah ïa ka jingkñia barabor man ka snem kum ka jingkñia jong ka jingpynïasuk na ka bynta ban wanrah ïa ka jingpynïasuk hapdeng u briew bad U Blei. Te hynrei ka snam jong ki mrad kam lah ban kit ïa ka pop ka jong u briew, kaba mut kam lah ban pynkhuid ïa ka pop ka jong u briew. U Blei u la don ka jingthmu kaba khraw. Kata ka jingthmu ka dei naduh kaba mynnyngkong shuwa ba yn seng nongrim ïa ka pyrthei. Peit na ka shithi ka jong u Petros na ka lynnong kaba nyngkong na ka dkhot kaba 20. To ngan pule na ka dkhot kaba 19 haduh 20, ka ong kumne: Hynrei da ka snam ba kordor kum ka jong u khun langbrot ba khlem pop bad ba khlem thohbria ka jong u Khrist keiñ, ïa uba la thmu lypa naduh bym pat seng nongrim ïa ka pyrthei, hynrei la pynmih paw ïa u ha kine ki ïa kiba khatduh ïa na ka bynta jong phi. Mynba ki briew ki la leh pop, Ka Baibl ka ong kumno, ka ong ba da ka snam kaba kordor kabym don ki jingthoh bria ka jong U Khrist, ïa uba la thmu lypa naduh bym pat seng nongrim ïa ka pyrthei. Kaba mut ïa u Jisu u la don ka jingthmu lypa hi ba un wan sha kane ka pyrthei, ba un ai la jong ka jingim, ba un ai la jong ka snam ban long ka jingkñia, ka jingkñia na ka bynta ka jingsiewspah na ka bynta ki pop ki jong ngi, mynba shuwa ban seng nongrim ïa ka pyrthei. Kaba mut U Blei u la dep ïohi lypa ïa ka jingim ka jong ngi, u la dep tip lypa ba ka pyrthei kan sa leh ïa ka pop. Te na kata ka daw, kata ka dei ka jingthmu ka jong U Jisu Khrist ba un wan sha kane ka pyrthei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh ïa ngi na ka gospel ka jong u Ïoannis, na ka lynnong ba nyngkong, na ka dkhot kaba 29, ka ong kumne: Ha kaba lashai u Ïoannis u la ïohi ïa U Jisu bad u ong, ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, uban kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Kaba mut peit, U Jisu u wan kum uta u Khun langbrot, uba u wan ruh ban shah kñia halor jong ka diengphna na ka bynta ban siewspah ïa ka pop jong nga bad jong phi. Ka jingthmu ka jong U Jisu hi kam dei kaba u wan ban pynpaw ïa lade ba u dei U Blei. Na kata daw ngan ong ïa phi, bun sien hi phin lap ha ki gospel ïa ka ktien ka jong U Jisu, mynba u la pynkhiah ïano ïano, u ong wat nym ïathuh hano hano ruh. U ong hynrei khie pyni, wat nym ïathuh hano hano ruh. Ka mut U Jisu u buhrieh ïa kata ka jinglong Blei ka jong u. Hynrei phi tip ki kam ki jong u pat ki pynpaw ba u long U Blei. Da kaba u pynkhiah ïa u badukok, ïa ki mynsiem bymman u shu kren, ki la mih noh, ki la phet noh, bad ka duriaw ka jai jai lyngba ka ktien ka jong u. Bad lyngba shibun ki kam ba kiba ma u u leh, da kaba u la pynmih pat ïa Lasarus na kiba ïap. Kumta ter ter ki kam ki jong u ki pynpaw ba u long U Blei. U Blei ha ka doh. U long U Blei u la wan kup ïa ka jinglong doh na ka bynta ban pynim ïa nga bad ïa phi. To ka bynta kaba ar pat, balei ba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei. Na ka gospel jong u Mathaios, na ka lynnong ba 20, na ka dkhot kaba 28, ka ong kumne: Kumba u Khun u briew um shym la wan ba yn shakri ïa u, hynrei ba u un shakri, ba un ai la ka jingim ban long ka jingsiewspah ïa kiba bun. Phi, kaba mut U Jisu u khlem wan sha kane ka pyrthei ba un ïoh ïa ka jingshakri na ki briew. Em. Kam dei kaba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ba u wan da kata ka jingkhmih lynti ba un ïoh, ba un kwah ïa ka jingshakri na ki briew. Em, phi tip ne, U Blei um kwah ïa ka jingshakri, um wad ïa ka jingshakri na nga na phi, hynrei u wad kein ïa ki nongshakri. Kumba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ko ki para bangeit, ba U Blei u wad ïa kita ki nongmane Blei kiba shisha. Ym dei, U Blei um wad ïa ka jingmane, u wad ïa ki nongmane Blei kiba shisha. Ka mut U Jisu hangne u ïathuh ba um shym la wan ba ki briew kin shakri ïa u, hynrei U Jisu u wan kein ba un shakri ïa ki briew. Peit, u ai ka jingshakri na ka bynta jong nga jong phi, u leit ban pynkhiah, u leit ban hikai, u leit ban sumar ïa ki briew, bad u leit ban beh noh ïa ki ksuid. Kumta u long kum u shakri, u wan kum u shakri, bad u shakri hapdeng jong kita ki paidbah kiba dang don mynshuwa, u ïaid ter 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 ter. Bad haduh kum u shakri, u dem ruh ïa lade, bad u sait ïa ki kjat jong ki synran ki jong u. Kaba mut U Jisu u wan ba um shym la wan ba ki briew kin shakri ïa u, hynrei u wan kein ban ai ka jingshakri, ban pyni ka nuksa kein na ka bynta jong nga jong phi, ba kumno kein ba ngi ngim donkam, ngim dei ba ngin khmih ïa kaba ngin ïoh, ba ngin ïoh ka jingshakri na ki briew, hynrei ka dei kein ïa ngi kein ba ngin ai ka jingshakri kein sha ki briew, namar ba ngi long tang ki shakri, ong ka ktien ka jong U Blei. Te ko ki para bangeit, ka jingthmu hi ka jong ka jingwan ka jong U Jisu Khrist ka dei kein ba u wan ba un shakri na ka bynta jong nga jong phi. Hooid, u ïohi ba ngi long shibun kiba tlot, ngi long kiba pop, ngi long kiba duna, hynrei u wan kein ba un shakri ïa nga ïa phi, kaba mut u wan kein ban hikai ïa nga ïa phi, u wan kein ban btin ïa nga ïa phi, u wan kein ban pyni ïa kata ka lynti kaba shisha, ba kumno kein kaba ngin lah ïa kaba ngin leit, ba ngin ïoh ban bud ïa kata ka lynti ka jong u. Bad kaba lai pat, ka jingthmu hi ka jong U Jisu Khrist ban wan sha kane ka pyrthei, kam dei kaba U Jisu u wan ban pynrem ïano ïano, lane ban kyntait ïano ïano. Em, U Jisu u wan kein, um shym la wan ban pynrem ïano ïano. Namar ka ktien jong U Blei ka ong kumne, na ka Gospel Ïoannis na ka lynnong ba 3 ka dkhot ba 17 ka ong, naba U Blei um shym la phah ïa la u Khun sha ka pyrthei ba un pynrem ïa ka pyrthei. Ka mut U Blei um shym la phah ïa la u Khun sha kane ka pyrthei ba un pynrem ïa ka pyrthei. Hynrei ban leh aïu? Ka Baibl ka ong ïa ngi, hynrei ba un pynim ïa ka pyrthei da u. Kane ka dei ka jingthmu jong ka jingwan ka jong U Jisu. U Jisu um wan ban pynrem ïa nga ïa phi, um wan ban kyntait noh ïa nga ïa phi, hynrei u wan ban pynim, namar u wan ban ai la jong ka jingim ka jong u na ka bynta jong nga jong phi. U wan ban kñia ïa lade halor jong ka diengphna. U wan ban shakri ïa nga ïa phi, u wan ban wad ïa nga ïa phi, u wan ban hikai ïa nga ïa phi kein kata ka lynti kaba dei ïa nga bad ma phi kaba ngi donkam ba ngin ïaid. Te ko ki para baieit jong nga, ngan ong ïa phi ha kane ka por mynta, wat ai ba ma ngi ruh ngin pynrem ïano ïano, wat ai ba ma ngi ruh ngin bishar ïano, wat ai ba ma ngi ruh ngin kwah, ngin wad ïa kata ka jingshakri na kiwei ba kiwei kin shakri ïa ngi. Em, ko ki para baieit jong nga, kumba U Jisu u la pyni ïa ka nuksa, to ai ba ngi ruh ngin bud ïa kata ka nuksa ïa kaba U Jisu u la pyni, u la hikai na ka bynta jong nga jong phi. Namar U Blei u jong ngi u la wan na katei ka, na bneng u la ïeh ka khet ka jong u, u la wan sha kane ka pyrthei, u la wan ban shim ïa ka jinglong briew, ïa ka jinglong doh, bad u la pynrit ïa lade da kaba u shakri ïa ki paidbah. U shakri ïa ki paidbah. Bad u leh kumno, bad ym shym ba u la wan sha kane ka pyrthei ba un pynrem ïano ïano ruh, em, ban pynim da kaba u la shah kein halor jong ka diengphna. U la kiew halor jong ka diengphna. U la bah ïa ka jingpynrem ka jong ngi, u la bah ïa ka jingtlot jong ngi baroh halor ka diengphna. Te ko ki para baieit jong nga, kane ka dei ka ktien jong U Blei ka kren na ka bynta jong nga jong phi. To ai ba U Blei un ïoh ban kyrshan ïa ka jingim jong ngi, kaba ngin sngewthuh hi ka jingthmu ka jong U Jisu Khrist ba un wan sha kane ka pyrthei ka dei kein ba u wan ban ïap na ka bynta jong nga jong phi. Ba um shym la wan ba un im ha kane ka pyrthei, um shym la wan ba un synshar ha kane ka pyrthei, um shym la wan ba un pynpaw ïa lade ba u dei U Blei, um shym la wan ba un pynrem ïano ïano, u wan kein ban ïeit ïa nga ïa phi, ban ai ka jingïeit ïa nga ïa phi, ban hikai ka lynti jong ka jingïeit, bad u wan ban ïap halor ka diengphna, khnang da ka jingïap ka jong u kein ngin ïoh ma ngi ïa ka jingim. Amen. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba kren na ka bynta jong nga jong phi ha kane ka sngi mynta. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi. Ngin ïa phai sha U Blei ka jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai kane ka por mynta ba me ai ka ktien kaba im ka jong me, ka ktien kaba thiang tam ka jong me ko Trai, kaba ngi ïoh ban ïohsngew ko Trai, ba kaei ka jingthmu ka jong ka jingwan ka jong me ko Trai Jisu sha kane ka pyrthei. Mem shym la wan ban pynrem ïa ngi, mem shym la wan ban wad ïa ka jingshakri kaba ki briew kin shakri ïa me, mem shym la wan ban kyntait noh ïa ngi, hynrei me wan kein ko Trai ban pynim ïa ngi, me wan ban shakri kein ko Trai, bad me wan kein ko Trai ban shah na ka bynta jong ngi halor ka diengphna, bad me wan kein ko Trai ban pyni ïa kata ka lynti jong ka jingïeit namar ko Trai mem shym la mon ba kawei ka mynsiem kan jot noh ko Trai. Trai ba kyrkhu ma me ïa kine ki kyntien, ban ai ko Pa ba kine ki hynmen para baieit jong nga ko Trai, kiba ïohsngew, kiba pdiang ka ktien ka jong me ko Trai, ba ma ki ruh ko Trai kin ïoh pdiang ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai ha ka jingim ka jong ngi, ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kyrkhu ma me ko Pa ïa kane ka por sa baroh, nga aiti nga buti tang sha me. Namar kine baroh ha ka kyrteng Jisu. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi baroh. Amen.